Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Sorkar Jilla ka don Jinkerman ban yo no ya ka jaka Bretnyut nak banta ka Than West Gender Hills ha ka Than Moshuts dai ka bom da jingai na nong ba jowai ha ka ba kitana Sorkar kila persang ru bandet penshai pensung tho ya ki pat ba banom persha namar ya kinyot ki ba one brand on taliat bat le kat kum ka juk start menta ha ka ba kan long ru ka jing mentoy UMLA ka jowai ba awailat Miki Shilla Ula ong bana kaliang kita nak Sorkar kila yale kat balak ban pensung tu ya ki pat ba habede ba ka jingdon kam bandon ka jaka Bretnyut ka babiang bat kum ba kalong menta lanang pensung tu shu ya ki pat ba ban pediang ya kani na ka banta ka khut ka suba bat jing mentoy ki nong shong snong om tang ka nong ba jowai marwe Ula ya thu ba ka don ka wei ka jaka ha ka Than Moshuts dai ka bajangai na jowai kum ba lai phau kilometer AA ha ka ba ka jingakran ban pensung thu ya ki nong shong snong ki badan hakish nong ba marjan ban ai ka jinga trailang khnang ban penya chakmat ya ka ne ka kam ula ong ba ka Sorkar ne ka tanat municipal kamla ban chule thormur habaya dei bat kinyon Henry Habbut ya ki kendon namar wat ka Supreme Court ru kaladap kren shai habaya dei bat ka jing pen khut ya kinyot ki babrat si jaka khnang banom kata ya ka mariang bat ka kot ka khia Ula ong ba om tang ka Supreme Court Henry ka don ru ka National Green Tribunal ka baju pet ngor habayadai bat ka mariang ha ka badon kam ban le kat kum ki kendon Uni UMLA ula ong ru ba ka jing tray kam ki kor ha ka ne ka juk start menta kan long shisha ka jing mentoy ha ka ba kinyut ken kala long ki jing mentoy ya ki nong shong snong Ba kum ba kalong menta ka jaka ka biang ka kum ba ngipet ya to ka ba nila chus menta terus tang kita ki prosedur di namar mentangin muncula ban mentangin onggan aku ay mongin sim mentang don ki prosedur jong government menyihaban pedep kum public hearing nang tangi haban siu ya kitu kitrai jaka kum ta ter kenang bengin long ban sedang no ban le gitu kidop men wok kum bakat nungkut trai ki trai jaka udon tang boy trai jaka kum bakat no kajing head jong kadu jaka shispa ka bangye minchi kamut ka connect them more or less for the next 50 years to nimdai bandan problem show batang bakataru kan it's depend how fast the town is growing pi mot kata we have to see ya peja kataru kumbalong mentalan ngi peja ka at present mot kata more or less for the next 50 years we should not have any problem but kumbang mentang nimla ban bantip how fast the town or the other village will grow Kerteng ke jaka gadai ke Moshuts dai dan sete sha ka snong mo ka bank sete sha lia cha Than support la nai sete bakan no ka jinga na ka snong joy to snong joy around kan no try po like per kilometer more or less thai sha den kan dia mar kan ne ka root cause him dai ke barang manta actually na do ki por men suaro the por ba set up ya ka municipal without any proper plan Hakato ko por kisu change ya signboard naka town committee siya ka municipal ki staff ro ki jo nanta everything just a change of name and signboard te hadin nang taro kim don kata ka plan ki klem wat ya ka jaka ban long ban bed permanent ai hakato ko por kisu chief naka way ka jaka te even now hadin mentaro hadin baka don gejo gejing persya nang tai nang mengkejai ke basai bread te hadin nang turu te kila kala long ni angkum ni teman tapat hangne pat ngalayo iba kane problem kan so continue nginum la ban sule baik temporary ni na approach ka por kena kata ka daw ngala approach ka government tang ai ko play ka government ro ko por hakawa tamba nga sule pan kala om ba nakaliang jongi we are ready to provide you fund search for the land tho ya ka jaka te hang ta ngila wat ya ka jaka te ngila call na ka municipal ya kinog ki interested ki breu ki badon ya ka jaka ka bahe ka bara shispa kan tekiwa kila ban wan tap ya ki kot ki slaran kat ki NOC na no objection certificate na ki rang basno ta ka to ko por tekila wan ki breu tekila don kumba khan breu khat nyeu teli ki breu bala wan tap ta hadin nang tang ni sort out ya ki ni check ya ki paper jong ki ta hadin nang tang ni short list namar khat nyeu khat pratli ngin lek page barok jaka kamlong feasible Tadi nang tangi cek ya kan tu ni jet not kumba sausan teli ki jaga ki balong ibiang ki bajan na ka sor juai dong ta balong ki biang ki surok ini kita hang hade nang tangi form no ya ka task force committee ka ban ka bal adon ki department ki beper nadu ka PHE nang ta ka agriculture nang tanang ni na urban na town planner nang ta kum ta ter ki don nyau prateli ki department
Te kini ki depart kini ke komiti, kini ke task force komiti ka late inspection siya borok ki caka. Tahadin bagala late peja borok kita ki caka bila shortlist. Te kila lap ba kata ki caka bangila finalize menta kalong ko babia. Kabala na borok ki gitu ki kriteria bagi kan kita kumno na marwangi kumanga omne ka wesi POE ba affect ya ba. Ndai sutang kita tahun menta la pipet ya ka surrounding pipet chwa ban poi juai la ne pilech chanar tiang la ne lech kino jaka pipet on the side of the road menta boro la jabo lut marbalai pemdon ka proper pemdon ka jaka ka ban pren te ming siang tho ba ka ne ka nyuthi ka don mut ka affect ya boro tengah ngahi ya ladi te personally hinga na do menchwa hiru ngala ong ba namar ngah bang keren ya ki isu ngam ju perkhat ya ka ong ya ladi ba ya ka ta ka election yu namar ngah sang tho ka ni nam ta ka kam ko ba na ka banta ka ban mentoy ya boro tengah lada dei bang perkhat kum tangan nganum sim ya ne ki isu nganum mi syakma tambang ngala don sisa ka ta ka jing trang ban solve ya ka ya ka problem ban light na ka ne ka yu kum bangilai ni ki berang thmai kedang idang sakmat ngin lai tengin ngam kwa ba ke ni ke jo ke issue haman tausan snem ro ngan bon kam ya ke ni issue next coming 5 year ngan bon kam ya ke ni issue ngakwa kan solve ya ki mo permanently tena kata kadau te kumba yui kumba yo I mentah oi ki don hi hang ne tai tang majority bai ba ke sing tu por ba phi mun ngila persangi ban sing tu ya ke ni tengah ya ladir ngala yo ika opportunity por bang asyong class 10 ago 2008 por bang tang pulih JMV nga sya select hakani ka student exchange program. I was the only one from Meghalaya bang sya select ban student exchange program po Japan. Tapi tu ko por ki yalam yang ingat angkan mau ki yalam yang iskowe ke installation plan kapan recycle ya ki waste baki collect ya ki waste borok ka region Japan ki wan ra hanta. Tumut ngala yo ina ko ko por ba there is an opportunity ban penkelai naka jing kunungan om mentan naka nika naka jabo ngin pelakan pengkelas sekejing mentoy temu ngali I ka don ka opportunity tamba kumbang ong meni nginam la ban le ya kene all of sudden but ki briuro ki dai ban sing tho ba kumbang ong meni kumbang anang sikren menta niyo I ba menta ki bapli ke na municipal with kumbang ong meni with all that kijing persyak le ni ki ayu nginang ya persyang kumno ban penkhoi ya ke ayu ya ka tu ka yau la ni ka tu surrounding tawat ka taru ki pai ba ngayo I ba ki wan hang to ki ya bread dengan request ki namar this problem lada pin don kata ka mensem ya trailang mentang ngayo I ba don teng don ki bru hang to ki wat ya kene ka semi solid waste ki bread hang to ayu kum don na ni na ko pos ko por ki don kata ka civic sense la ni kum ta ngan ong ki pingat ki don katto kan ni ngan ong katto kan ni te even now from the department ng municipal ngaden bangala city ngala pen yo ya kini ki ya ki bins blue and green bins ban le segregation ya kataro nila ada distribute siya baro pisno dengan request ya ki bas nama nakalian jong kiro bakin ya trailang da ka ba ladaki le tandai ka to ka segregation ro at least dia ka to ka ba ya ka to ka dia kani ka kunki plastic waste nila ban send sa factory ta ka to kan reduce sibon Nomor nak tu kin use a factory instead of coal kita ngelawan use dah katu. Temut katu kan reduce ya pollution. Tapi this is all mut kadon hi kum ba ong ma fi meni nomor ba mentang nim sing tho. Nomor nim sing tho ba ultimately lada ka government kale kan lada ka persyang. La municipal kale ka trai kat batrai. Telada ki pai ba hi kinom change. Ya ka rukom ayu jongki. Ya ka dum ya ka ne ban yu ya ki base. Te minum poi sai te kumbong meni tengah request sa sini pai pas ka ba ni trailang kad bala kanang bangin la ban solve ye kenika issue dan rumah ngala ko mangala ong meni do bayu ngila don ka ngila lech stage shiftu kishno ngila lech nang tang ngila wan ra ro rangkat ka presentation kumno bangin treat ya kitu ki waste hang tu ka presentation nila pen I ba kumno ba ya kanika ka la dadon ka jaklia ko bumi nang turo kumno ngin treat ya ka la dadon ka gas ko bumi nang turo kumno bangin capture ka bangin convert ya ka sya kanika yumo sya kanika gas ko ban don kam haba shed jing shed kumta ter ke nila de lech cheki nila le pen I ki ka presentation ayu tamba ka wai ba ki haban snau tu hang ne ba ban le ya kita kumut ni don kam ya ka por ke kita kinum lak ban long within a weeks or within a month
ni hap prepare ya ke DPR ni hap prepare ya ki nadong chadong ta hadin nang ta kin la ban set up kum ta